Ki jingsha le ben ki jingsha le tomat bonsen ki ju jia bet man la ki por ha ki kanrat ki buju ai Trei ha ki ying ki sem ki jongki kum ki kam pen khu ying pen khu sem ri klung pen khu kper bat ki we ki kam ki Trei ha ying kum ki shakri ki jongki ya la ki kanrat la da dei ki Trei po kari ne shabar kari la jong ho ai kato ka Ngut ki don ki kanrat ki baba ki bamle silyang ne nyopo ya ki shakri ki jongki kum la ki para breu Hakaway na Jingeh kabakat kum na kalat patay kubor NDTV kabalapan mi ak arp santrik mentaw panay layatu baki Pulit jong ka Jylla Mizoram kilayo man play bat Ialam no Ngut kikan Thei Mizo ki Trei kum ki shakri ying breu menta la arp ho panay la ne shisnem prabnay hapo kari Syria kini Ngut kilong kami Mizo kilami na po ka Jylla haus nem hajar ar mat panbanyi ki Jingeh tang hadin baki lahir kendau hakari Syria hau panay nay wing hau Thei usnem Hadin ke persyang ke baju bagi Pulit ke Jylla Mizoram bat ki bor penyai jong ke Indian Embassy bat balala ru pan pendap ya baro ki kot ki badon kam kat kum ka an kita ki Ngut kilong kemi ki layo banwan phai no sila ka jong kari ke Jylla ha ka arpo trek unailar menta usnem bat ki layo banwan phai sok sila ka jong kasnong ha ka sisai jan jong ka tayo ka bladep pan pau he Pulit syakilat pathai kubor ya kini ki Ngut de balapha dakatan ai kam shemet balong bean sa Syria hau banai nai wing araja ar Trei kum kinong Trei ying breu halor kane ka kam ka ying bisaru kala tuklar lang na kabanta jong kini ki Ngut kilong kami hadin bala job ya ki mokot dumaan ka embassy jo ka India Damascus kala ajakasa ikti ki Ngut na kabanta Leit yo bat hadin belayo ya ka visa Ialam no ikisha New Delhi ha ka arpo trek unailar manangta sa aizol ha ka sise jan ong uhe Pulit Henry on sap ha no ikisha la kisnong hapo kane ka tayo bunya kendo ya la ki baying basem ong susu uwe uhe Pulit